Khon Hinyo Trap National Awakening Movement mentah sengi ka hoiterik no pra ada pusaw kalalet ban air ka dorkas syaka office labor halor ka jingmi ka hukum bapengkiu ka sarkar tang atingka ya ka bai belasngi habakran cikilap thai kubor uba Thomas ulong katkum kan notification bapemi ka sarkar baka petrikam ya ka jingpengkiu bai belasngi nadu risau ada pusaw kata sauspa khakna tingkai ki on skill sauspa anyu pusaw tingkai ki semi skill sanspa lai putingkai ki skill bat sanspa prapundu tingkai ki highly skill shushu ubat Thomas pasa ulakan thoting ya katanat labor bahaswa bahkan pengkiu ka bai belasngi ka sarkar ka klem dawat benya ya ki jingkiu dor ki marba mardi hayo hahat kador artingka kami hab ruem hakani ka juk bamta na bamta ki ba ki baim ta kador barit ki batre hakinat sarkar ni ki office simet namar ba ka jingkiu dor ki marbam kala nakio ulaong ba ka jingkiu bai belasngi hau bunai yong ada pusaw lemba katanat kalong sauspa khanyu tingkai ki on skill sauspa nyu pu atingkai ki semi skill sanspa arnyu tingkai ki skill bat sanspa proper tingkai ki highly skill bat kumta kadan jing ya pher tang ar bat tingkai 1948 kawan ra ekar goi ke tu banyada ya ki nong belasngi lagi belaki office sarkar ne lagi sunu daga jingku bakin yo ya ta jing siu ke bolong kebabiang dak bata bakin yo ya ta jing im keba la banim dari ka pam kadi dengan puli ke puti lani haka puli ke hakni ka jing sumar ke pero ne habang ila menta pada kini ki sepun kiu ya ka Delhi wajah ka atmin ka lese ka long pursya ya jing tu jo kan ka 1948 ni so thu ba kan ni ka jing penkiu ba mi da pok labor department menta ki penkiu ya ka VDA ya kata ka variable diners allowance ka bakat kum ka 1948 ki haban penkiu but haba ki penkiu ya kini ka VDA ki hape ya ka consumer index ka bala ale da ka labor bureau da ka jing tmu bakane ka jing kiu dor kan ya habru bat ka jing penkiu ya kini ka VDA man kan riu benai but habang iwan ni kendu ang ni ka office ka labor department ni so tho ba na kalang ka labor bureau do ki klem le bhai tanga study ka ba jana ite bantip ka no sisa ukhau la kiu ka no ko umpanyang ka la kiu ka no usau la kiu ka no ka petrol ka la kiu ter bakin yo eta ka dor ka bolong reasonable bat ngilap ba na kalang jong ka bureau do ki pen ia tai arten ka ijing kiu hakini kin riu benai bat ni ngitip ngi pai ba art kat kam desu kam long reasonable hang no ba haba pipen kiu ya kane ka VDA man kan reu banai pihak pe inflation lani ya kata ka jing kiu dor jo ki mar ki mata ko magalong mentahi hakini kin reu banai ka VDA ka kiu art tengka te hato hakini kin reu banai jing kiu dor ha yawa hat hakui wi ki jaka kadi tak art tengka se tabamut ba ibrik badi bat pe kat no de bat penkiu hakani kan benai ki klemle ya ka homo ka jongki bala batha da ka minimum wages act 1948 kani ka act pelong mandate ma di batri daily wages ki de banyo ya ka dor ka jongki bala batha da ka act idon ki department jong sarkar hi hakini ki sedang menadam ni hapan ni khun mat penyo iki ka daily wages mentah ka jingkali ka mami ba ka kani ka jing penpena je betul sarkar bala ki ko VDA kami akan lai trik Disember bat kalau efektif lalu si trik Oktober haka jing sisa kat kun ka an gidi banyo ke area ki babon di department ya ke area punya asu te kani ka pisah ka room supply jang no kada kata ka jingkali takara on kali ko jungi ka dei ka kam jong sarkar ban pet ba kini ki cek kam ki di banyak renti na ka mentah ka jing mentoy jong iboduk ke jenjar ke ada ka sarkar kamla ban le mentah tengin ini kena syuk kumno. Dekat klik di jong bor